Ka jingle palat jong ka boarding electric ha ka than western ribhoi kalapin long yu MLA ka jirang lembat kino yalam shnong hapo ka shatri jong ka western ribhoi dorbar and social welfare organization banla ya kendu sendon ya umintri badai pet ya katnat boarding UET mondal naga benta ban pinsngo ya ka jing'e jong ki pajba ka than nadu ki samla pule ki office sarkar ki jaka sumar barwat ki kam shimet jong ki briu namar ke jingbom tikna jong ka boarding electric nalor ke jing trot bor lada kawan ru habakren kilat pathai khubor minta kesngi nakalyang uba sostenes sotun MLA ke jirang ulo ong ba kumu MLA ula shimkhia banlum kinong yalam ka western ribhoi dorbar and social welfare organization banlet kendu sendon yu menteri sarkar halor shibun ki jing'e bat ki jingdan kam ka than jirang barok kawai khamtam ka boarding electric bandang penhe shushu ya ka bor jingklan naga kharwai KV khnang bakanung thot barwandra jing'e ekipaj bah ulaya thuru bahakate ke juk kesngi nakalyang UMLA bat ka kinhun kila yo ru banya kendu bat uba preston tingsong menteri katnat kampo yeng ke jela badairu usimbut menteri rangba nakabenta banya kren bat ban pen urlong no ya ka fire and emergency service hakathan patarkma kumabun ki yeng ki sem ki haban mar ke jingja pasngosi tang namar ke jingbom don ki kali penipding bat nakalyang uba preston tingsong ula pentep bakani ka kam kaladon hakalinti ban urlong no bat shen an sabu maunong rim manshna ya ka jaka trekam bat jaka yeng jongki kali penlipding hapatar man ka jungi man pa kasngi ha ka bidai bat kan ka jinglek ka jungi bane kendo ya ki angut ki minister di home minister di bari deputy chief minister di nangta i power minister ibang ilayo bane kendo agjing sang dangdon ikiwe ruki minister nangta i honorable chief minister beliau bane kendo bane kran shibun kijing habide bat ka constituency ka jungi bat mental si yo bane kendo ki arngot ki minister concern ki ba mangi la lebra ki issue ki ba fair khamtam habide bat ka boarding ka jingle like kha bat habide bat ka jingdona ka voltage nangta ka load capacity kaba ngilayo banya keren ngilayo ban snow hagbide bat ka jing snow khia nakleng ki pajba hi ka western ribhoi hi boro koi agaba nakleng ki nongelam ke bakmat jang ka western ribhoi dorbar station kila jupen pau sanga na ka por bat mentang la yo lat ban kendo i minister ban pen snow hagbide bat ki bun ki jinge kamtam hagbide bat ka boarding te kanang mi ki por ka population kata ka jingbun breu kalanang keu bat ka jingdon kam hagbide bat ka jingthang ka jingdon kam ka boarding kalanang keu no ka por te lada bangi compare ya ka khatsan ar postman mensua but kanika por ka bamenta ya ka load capacity ka ba mangi yo ha ka por ka ba hadu mentahe ngi borokoi ka western ribhoi ngiyo ha ka capacity ka ba de tang khatway kb te ka jingdon kam kolong ba ya ka enhancement of power then tagadaw nagaling ka association ringkat bata nga komunomi khmat milay bani kendo i power minister namar ba ban pensuk ya ki pajba ki panong snong ki be ki jongi badan ha ka than lagi phais pang ki school lagi phais ki office ki ba fair mental lagi don ki office ki ba fair ki batang mi ha ka ka than nangka ka college ka ban sana inaugurate no shen Paki jingdon kam hagi department ki ba fair la kalong ha police department ha agri holti PHE but kumta teter gidon kam ya ka boarding ka babyang te ya ka jingdon kam jong ki paj baru gidon kam ba ka electricity supply ke de banbyang na ka mata ki shlong ki thau ki badon ha ka tega than ki bro koi but ha bro koi hi ka consensus ka jongi i power minister le rap aya ka assurance kata ka
jingpen kemen hangi ban ai kata ban shim ke jingkit kli na kamenta kumno ban penstet ha ke bede begini ka enhancement of power bat ila yo ruban pensu hakmat jengi hi ban yo bene keren ban yo ban pensgo ha batu chief engineer bat ka department hi brokwe na keleng ka sarkar bat kumno bakin la ban penstet nang ba ka than ke jengi syakate ka than western riboy ke bagi pajba ki kedu jengi abri ke boarding kila ban yo ya kena ka jingmen toy but kila ban yo ya kata ka boarding ka babiang kita supply juga electricity ke babiang haporo kisnong ki badan ha kena ka hapo ka konsensi ke jungi but shipen taru ngi pen pawi ke jing soken kemen ha bangi kendu ya i honorable minister bade i deputy chief minister ke juga por i subpresident song ha ke bade be ke jing don kam jong ka dong ka than ke jungi hi bro ko wei nomor ba koin bon shipen pa khmat jong pi baro ba ka western ribhoi dorbar station ringkat bu MLA ilayo bane keren nakapo shakpor ha ke bade ba ke jing don kam ha ke bade ka fire and emergency services nagmenta ka banyo ka allotment nagmenta ban bu ka permanent fire and emergency services ha patarkma ha ka ba ka land acquirement ladap ban pendap bat nakeleng ka session regulation kia bangilayo bani keren ringkat bu MLA bat kumno bangin penbiang ha ka bede bekerja puta ngilayo bat nakeleng I minister ila ai kata ka jingkolar ke babiang but on priority basis ila da ban pensoi ba kene ka sanction hagbede ba kene ka fire and services kemot ba ngin sayo no shen but nakilang jungi ru I dokumen na ita ka ngi so ban ngi so don kam ban penso shi pat ba namar ba ya ke jingdon kam ka ba ki pat ba ki angnot but ya ke jingdon kam ka ba nakilang kasokat ha banle nakamita ka jingmen toy ka jing pajba badan ha katika than ka jing hi bokoi ha bokoi ka consensi ban ngapan pauru ya ka jing sokmen ha gede bat ha gede jing sim kelang ha ka jing trelang ringkat bat ka association nakilang ka western boy dorbar association ke ba maki kile sim kia na ru chairman secretary ki member baro ki balai sim kia ki balai sim ke ka lat kalanti kumno banang kintiu banang pensgo sekar sarkar hai bidai ba kijing kam na kabanta kijing mentoy jong ki pajba hi pro kuwe to kijing lek jong ni western riboy dorban social welfare organization mentasi ringkat ber MLA badan buram jong ni ba sosialis sotun ha kijing alam khamat jong ni na kabanta kijing bit kijang jong pajba nong sunong jong athai western riboy baru kuwe kabagan top dia nado kispa sipot li kisnong ki bangi la yo mat sibun ki jingye ha ka jingi dei bat kalait andre kalong ka basaiso bat ka ba yo jingkerman sibun nag manda ka jingle kindu jingi yo kuar minister ha ka si namar ba ila ai ka osran ka banang desa khmat ba in budin ba in le ru ya budan kam nang banta ki kisnong ki bom ju yo like bat ke jing du like kha sagi than ji dong jong western riboy dorbar ni te hagni alam jong I MLA badan buram jong I menta ka singi kalong ka nyala bodong ka de ka singi ka job na ka menta ka jing mi khmat jong na ka liang jong western riboy dorbar sha ki minister konsen ki bangi de ban do ki mar kalong daga kalong ka jing sokman na ka menta ka de ka singi na ka menta ka bangi lek mi khmat na ka menta ka than ka dong hi borok we Hagajingnya dai bat ka fire and emergency service ya ka bangela thrang labon teliki snam na ka benda ban don no ka fire service station hang tai terma na ki down jong ka jingplu jong ki jing haman la ki snam de ki sau san teliki longjing ki wala du na tang na ka daw ba kamdan ka ka service ka fire service station te menta ka singi lawan men kendu ro ya home minister with deputy chief minister ngiyo ka asuran lane ka jingkerman ka bakrau ha ka ba ila juwa markmat ni ba ka de kam kala proses kala na ya sekman but chen on sa plino ya ka man bu no ya mau nurim ha po gili si ki benai ki persoan kalong ka jingkerman ya ka western riboy dorbar boro kowe ha ka jingre ba ka phang ru namar ba
haga dingelam jung MLA betul betul jungi keneru kolong ke kubur ke besok tu nak pada kata gedong ibu pe ba kaner kan sa urlong ni klempem kumba ila kular mene minister in charge dong ba kam slam syu nomor kaladon haga dinga ledi lane haga proses juga ini kilong ketu kene ki kubur kum ka dorbar baro kowe ka bangilai me kamar angkat ki reurang ba ex president secretary but weki member ki bangila elek mi rangkat MLA jungi along ka jing lek ke job ni kerman scam bagine ke jing lek jungi nang beta kathan ba kadong kadlong ka basiso bangi kerman scam banang ne sakmat haga jing elam jung MLA bin burom jungi bangin nang yok sibon ki development bat ki jing ko ki ba pun jang haga jing dei bar ka emlang salang bar kathan ke dong hi barok ko we sibon